Ki Pulit ka Ri Bhoi hynnin ka miet, kila Rbyo President Ri Bhoi Youth Organisation, ban pynlong ka jingtohkit, hadien ka jingkynnoh ba ula leit Theh Umphniang bat Dawa Pisa na kawei ka Petrol Pump Byrnihat Byrnihat, Naka liang USP ka Ri Bhoi Giri Prasad, ula pyntip samla Baiateilang Lapang, lara sya thanad, bat phah iaka notice 41A, ïadei bat ka mukotduma 12411-2023 under section 384, 506, 34 IPC, kaba Nongpoh Police Station.